cái Jingiasyllok mà cái Jingiasyllok cái Christ Jesus cái long cắt lem bát phi minta lashai bát chiri ki bam chukut ngai khublei phi baro ha cái kerthing cái bát cái try Jingi Jesus Christ cái benda pedeng mình ya play chmut banga cái ni cái pol cái đây cái jingkordor jong cái Jingiasyllok prau ngai habanga puli ya cái riu crowd per khat jong cái baro cái bát tho alo jong cái benda pedeng jong cái Jingiasyllok ngayo ya cái jing batai cái lingkot ba cái Jingiasyllok cái ta cái Jingiaday cái jaman sim jong cái ngai cái pau ha cái Jingiatali bat cái Jingiasyllok benda lem badu Christ Jesus ban pendep ya cái plan cái jong lay hangi ha berthai cái kitab kikam cái apostol cái lenung cái ar cái khot cái sapu ar kong de cái này nes kem ha cái jingkai jong cái apostol ha cái Jingiasyllok ha cái jingkdiak pu bat ha cái jingduai de naru ka spasnem ke beningkong ha ke jingsdang jong ke balang ki bangei how Christ Jesus kim sange shu bandon ha ke Jingiasyllok prau nge naman kata kiai nes kem ha ke Jingiasyllok ban Slok prau nge na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi na ka wei ka yeng sha ka wei ka yeng but kumbalong ha ki te ki spasnem ki bamin shwa ha ki ni ki sngi ki jong abu jong phiru kum jo ka Jingiasyllok kalau ke jingkordor, bat kalau ke don kam shisha, nak ke tak ke jingim jong ke balang. Hamir keren sepang jong ke Jingiasyllok kalau ke don kam shisha, hakam tam hakum kini ke sngi bangi imda, ke sngi ke badap ke jingye, ke sngi ke badap ke jingye, ke sngi ke baka balang ke shashitom, ke sngi ke baka nget ke ma ke jingtam jo, ke ba meding ha ke jing ke jong ke ngi don kam shisha ya ke Jingiasyllok prau ngai naman kata ban slotho ya ke jingkordor jong ke Jingiasyllok prau ngai pi don kam bandon ha kata ke jaga jong ke Jingiasyllok shwa bangin ya shi shu sha kaman ngai ko pingkli ni jingkli ha tu ngadon em ha ke Jingiasyllok prau ngai ha tu ngadon em ha kata ke jaga jong ke Jingiasyllok prau ngai naman kata ke Jingiasyllok prau ngai ka pendem no ya ke plan ke jong blai kat kum ka shithi ko pol tho chi nam absas kalenong ba lai ka khat ka ba prata tar halo ba kharwe ka yatho ba blai udon ka plan ya ki ak baro ba blai udon ka plan ka ba kham khrau lang ba jong ka balang ha ka ba ka balu kong ka kum absta pol kalau mo blai uthumu ban pau ya ki jing start ka ba bon start ki jong o tang lingba jong ka balang naman kita ban tip ya gani ka plan ke jong blai ban pandep ya gani ka plan ke jong blai ka balang man kita kum ke bangai how Christ Jesus ni don kam don ha ke Jingiasyllok bala ke jong ki prau ngai naman kita ya kan ni la ban pandep ya kan ni la ban point shik ni ka thong gre tang la ni don ha ke jing tre lang bat ki prau ngai yoi no sai bret ha ba bishim ya ke gita ke wei na pring ki jingtem kiba ka don reutuli kiksai kiba ai ya ka jong ka sur jong ka jing sawa bara pi wengo e ki sandli kiksai pi tantang wei ksai hoi pi yo ya ka sur ka jong ka hane ka sur jong wei ksai kampan bang ya ka jingtem don kam ya kin reutuli kiksai bara wei po wei ksai ba ai la ka jong ka sur ka jong wan ra ya ka sur ka bang ka sur ka sutra barsa ba ka sur ka penom ya ka mensim ka jang jang naman kata hangi don lang ha ka Jingiasyllok lani ha ka jelli jong ka Jingiasyllok prab ngai ngarang ya phi ngi la ban le khambon ban ya ka bangi ngi ne marwei ka benta ka bot ka ko ban bu long ba ka Jingiasyllok prab ngai ka ai bor ka pen climb ya ka jim ka jong ba ka jong ki ko bangi ya Christ naman kata kalong ka badon kam balik ka daw kalong nomor ba ka don ka bor ka pen climb ya ka jim ka jong ki ka bangi ya Christ Jesus ka ai bor ya nga ba pi bandon ha ka jelli bandon hapring jong kata ka Jingiasyllok ka bala kerta wer ta ki para kalong shisha ka bor ya nga ba pi ka jing climb kam dai ha ka jing la ka jong ha ka jong pi ka jing climb kam dai ha ka jing bun brio ka jing climb ka dai ha bang ya tali
habang ya selok lang prabang hanta ka syong ka bor ba ka jing klein ka jong habo ka jong ka benda ka babut ba ka bakhandu ka ka jingiasyllok kalong ka jingkordor lani kalong ka badenkam kada gulong nomor ba ka jingiasyllok ka ai manusia ya ka jingim ka jonga pat ka jong ka ai jing tengen ka ai jing penslur ya ka jingim ka jonga ka jong hakum kini ka sngi ka bangi ni mat sibon ki jinghe ka ba ka bang ka mat e jing tenjo ka mat e sum ki meding nama ka don kam ban don hapdeng ka ni ka jingiasyllok prabang ka jingiasyllok prabang ka weng no ya ka jing snu ma wei ka weng no ya ka jing snu do bor ka weng no ya ka jing snu bom na bane namar hawang ni don na preng jong ka jingiasyllok prabang hawang ni snu tol bor ni yo ya ka jing krishan bor hawang ni snu bla do jing kremen kon ra ya ka jing kremen hawang ni snu bang imlo ni em ka ne ka krishan bor ni na bre biso yisien namar ka hawang ni don ha ka jingiasyllok prabang kalong tik kumbangi tenrong no ya kata ke jingkit ke bakya ke jungi ha kita ki paralo nani ha kita ki prawngai nani ha kita ki para ke jonga ku jongri no ta ya we ya ni we pwe ya we ni we pwe ku ki bangai ha khre jisu to wat man thai ya ne ke jingiasyllok prawngai to wat nom long show kita ki ban phai dia na ke jingiasyllok prawngai ha ba bilang yo ya ne ke lat ke ba biang ha ba ke ya gran don yang amri pi tangin yo wan chine ke jingiasyllok prawngai nama pinyo ya ke jingjong hai ke jingjong pinyo hado kan nu kalau jingkordor pandan apa yang ini ke jinsu prawe to boleh jinsu ke kui pi nak tak ke burung ke bakra ke jauh